kublaya pi ki parlok ki bi iji ka jonga kumno philong ngapdeng so bhai pi sajisen siapa jongkani ka channel jongi lengba jongkani ka series ka bathamai ka jehikai ka bathamai ka ba ngawan ra shipi na ka shithi jong Paul apostol sya ke nong Philippi hakani ka series in yet lengba ya ka wei pa ka wei ka dakot hakaba ngin bentah dan ngin pihak ya ka wei pa ka wei ki kintin ki batan ha ki dakot bat ngin persyang ban ngam jelu ya ka jimut jong ka wei pa ka wei ka kintin Henry mentagas ngi haswa pengin boy siya kata benta ngin stang shwa na kata ka introduction ka jing pen itho ithau ya kani ka shithi jong upol apostol balai upol utho ya kani ka shithi siya kinong Philippi upol utho ya kani ka shithi ka banangkong kalong ban aimen sem ya kinong Philippi ha ka jinget jongki ban aingo yaki nagabanta jong kita ka jing kershan jongki yau menba udang don hayeng pendi kabalang ha Philippi kalong ka kunhun Kristan ka banangkong kabala seng hari Europe ki kam apostol khat Henry khat wei hado saubo kinong Philippi kila pha jingerap yau ha ka porbo don ha patok ni hayeng pendi barkum ka jing jubab leni ka jing pen phai kitin ka jing sngo gratitude ya kata ka jingle sebon jongki ya Paul utho ya kene ke shithi shaki kabana kong ban penpau ya kata ka jing sngongu na ka ka jing ai jongki Philippi sau shipho hadok hat kandai kabaar ban penslur yaki ban yai long ke bakmen wat laki sha penshitom ben Philippi sau ulama ham persya yaki persya ya kitu kinong hikai kiba penbakala ya kata ka jingit ki jongki Philippi lanong kabalai kata khot kabaar bat kabalai bat kabasa ukun tu yaki bakin long kiba sngorit bat kiba don ya kata ka mensim jong ka jingit teli Philippi kalong kabaar kata khot kabakhat wei hadu kata khot kaba nangkong hadu kabakhat wei tongin pechwa kendiat yaka culture lani ka history jong kinong rum hakapor jong upol lani haka spa asnem ka banangkong 180 ka rom kalong ka hima ka badan borba kabala shensyar yaki hima ki bahe ka bakentup ya ka rijudia bat shibon ki benta jong kata ka durio Mediterranean ka culture jong ki nongrum ka kta ya man lagi benta jong ka jim kuntup ya ka an ya ka nem ya ka an ya ka san hima sima bat ya ka jing im marwe shimet ka baman lagaski kibreu hapo jong ki hima rom ha ka tu por ki shim ya us em nongrom kum ublei kila jumane yo kum ublei ka jing bom pediang ya ka jing long blei jong us em la shim ya ki kum ki nong le kamsnyu ke bashir kheba ki Kristan ki bamane tang ya away uble bonsen ki kentu ya ke jing sha penchitam ben ke ba shirk heba nangta ka baar ka jinglong merau bon na ki nong song snong jong ka nong rum ki long kim rau kim dan hok bat la nyau ya ki kum ki tiar kitar le ki tiar ki mata ki ba ngila ban yet hit ngila ban yedi ka chithi jong upol ka kentup ya ki Philippi bonsen ki kran chpang jong kata ka jinglai luj ba kenja mensim ha ukres kaba la ban penki win ya ki babun nangta ki kerdan ha po jong ki imlang salang ha po jong ki himarom kalong ka badon lagi jong ki kerdan ya ki benta ki ba kham halor lene ki benta ki ba hakle do kum ki nong sanshar la shong lene na don da kita ki bru ke baruspa lene ki bru ke bastat nangta ki wan sa kita ki middle class ki bru ki badan hapadeng bat haga bakhaddo ki wan kita ki bru ki baduk kita ki bru ki baduk ki kentup ya ki mrau bat ya ki nongwe bat ka balang ha ka nongba Philippi ka la bandon ki dekhot na baro kini ki jai benru nangta ka jinglong nongshong snong ki nongshong snong jong ka nongrom kum upol kidon ya kata ka hok ka bakar pang kuntup ya ka jing yada lane ka jing pelat naki kato kat ni kijak jing pencitong dena mar kata upol ula don ya kata ka special citizenship jong u bat hakapor ba usya set bendi ulek ban ujor dan ban apil sya u kaisar
ki kam apostol ka nong ka ba arpusan ka dekat ka bakat we haki por ka ba usyakem ka ain bat ka hok jong kinong rom ka jing sya set patok kam dei ka jing penjitom kumba julong kinong rom ki ju pendon kam ya ka jing sya set patok tangkum kata ka por ban ap ya ka jing bisyar dane ka jing peniap ha ka por ba kino ki bru ki le ya kino ki kam snyu kim ju ailat iki bakin syang shrum seneng Henry kila ju set iki hapo yang jong ka wei ka patok hakata ka por ba kidang syong ha ying bendi ini yang patok hakata ka por kalong ka por baki ap lano bo on rai penrem iki dani rai ban plat im iki kajing sya set patok kam dei kajing pencitom Henry ka dei tang ka por ban ap kajing pencitom bonusen kalong kum kajing tan kuna kajing sya beshnong kajing sya syo bat khamtam kajing sya peniap kajing sya ban sa halor jong kading pena khamtam yaki nong shong snong ki bomde napo jong kanong ro alor nang ta ki briu ki ba sa hayeng bendi kim don yaki nu ki facilities kum ka jingbam ke jingdi bar ki pe par ki benta ki ba don kam na kam ta ka jing im jong ki nong sya set nong kinong set bendi kinom a jingbam ya utu ubah sya set Henry ki ba hayeng asem lene ki perlok jong utu ubah sya set ki de ban ki kle ya ka bam gandi but ya ka kup ka phong ka jongki nangta la pahara daki shipai ki koidi kum upol bunsen la pahara yaki daki shipai norum ni la set yaki hapo jong ka yeng lene ki kum bagi hot ka house arrest hakaba kita ki nong wan kai kila ban wan jengok kai yaki haga no por ka ba kat kum ka rutin ka ba labo taki nong am bendi nangta kejinggeli kalong balikin la set bendi ya upol ula syak set bendi harum namar ba la syak keno lamler yu ba ulong unong yalam yang kiju dan ni unong perki win ya kejinggeli persyak bat ula pentingit ya ke temple kikam apostol kalong ke ba arphuwe ka dekot ke ba arphunyo haduk lai phenro hang ni kalong kumnu ke ek baljam Paul ulet Syah Jerusalem hakaba ki Jew na Asia kila keno lamler yu ba uwanra ya ki Gentiles hapo jong ke temple keno ru ba kata ka jingjia jing klumar ka bajia kata ka por ka dei ka jingle jong Paul but la kem ya Paul da ki shipai noru kani kalong ka brief introduction hador jong kani ka shithi jong Paul apostol isyakinong Filipi ka next video jonga ngin kran ya ka benta ka banangkong bat kata kalong kan lenong ka banangkong bat igi katto kat ni ki dekot na kani kalong ka banangkong ina mar kata kataw nga khot ye phi ban subscribe ya kani ka channel bat haga jong por ban share ya ka syaki parlo jompi ki badon ya kata ka jing thrang ban yo ya ka jing tip na ka ktin jong play mar kata inang tip ya ka ktin jong play kata ngilapan penjan ya kan jingim jongi show play ngin second do pia ke bipat ki video tada hada kot kapor ko play shibon ya kapor jumpi nak benta ka borom jong play tongin onglang amen.